Khublei ïa phi paidbah baroh pat, ha kane ka video kaba mynta nga kwah ban ngan pynsngew ïa phi ka sur jong nga ba nga lah ban pyrthuh sur ïa ki actor bapher bapher bad ïa ki cartoon ruh kumjuh. Te na ka liang ka jong nga kwah ka jingkyrshan kaba bun ïa phi ba phin ai ka jingkyrshan ïa nga kane ka channel John Wesley Wahlang ba ka dei ka channel ka jong nga. Te kane ka sur kaba mynta ym dei ba shu edit ne ba shu kumno kumno, hynrei nga kren hi da ma nga da lade. To ngan sdang nyngkong shuwa da ki sur jong i actor Nana Patekar. साला एक मच्छर, एक मच्छर आदमी को पूरा हिजड़ा बना सकता है। एक मच्छर साला, एक मच्छर। अरे क्या है मोहब्बत? हाँ? क्या है मोहब्बत? मोहब्बत पुदीना अजवा का दवाई, ना खाता ना पीसा ना सोता ना जागता, सिर्फ गाना एक सुनता हूँ, वो क्या है? कुछ कुछ होता है, पर क्या होता है? कुछ नहीं होता है। अच्छा है। Te sa kaba ar pat nga kwah ban pynsngew ïa phi ka sur Shah Rukh Khan ba nga tharai nga lah hi. To. Yeah. I love you. I love you. I love you. किरण, इससे प्यार का पागल बन गया। मेरे दिल की धड़कन किरण। I love you, Kiran. I love you very, very much, Kiran. Te ha kaba lai pat nga kwah ban pynsngew ïa phi ka sur jong i Amrish Puri. भाई, मिस्टर इंडिया, मुकेम्बो खुश हुआ। Ha kaba saw pat nga kwah ban pynsngew ïa phi ka sur jong i Gulshan Grover. दुनिया का या bad man, अबे तुम लोगों के लिए गुड मैन, अबे जिंदगी के मजे इकट्ठे में करना चूस के। Ha kaba san pat nga kwah ban pynsngew ïa phi ka sur jong i Saif Ali Khan. Ka me me jai mo. To ha kaba san pat nga kwah ban pynsngew ïa phi ka sur jong i Saif Ali Khan. I mean, wow. I mean, wow. इतने सारे लोग हैं यहाँ, wow. I mean, नैना, मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, नैना। तुम नहीं जानती, नैना, कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, नैना। Nga ïa shong bad ka Kareena ruh ar snem ngam ïoh khun, wow. Ala klet number ka no mane la poi tang ba. To. San. San. Te khublei me. To. Ngan pynsngew noh ïa phi mynta ka sur jong i ba nga shu lah thymmai, sur jong i Pankaj Tripathi. देखिए, बहुत गलत हो रहा है हमारे साथ, बहुत गलत हो रहा है। हम बहुत अच्छे आदमी हैं, अपना काम करते हैं, चुपचाप निकल जाते हैं। अगर कोई हमारे धंधे में लात मारने की कोशिश करता है तो ठीक नहीं होगा। उसे एक बात कहते हैं, एक बिहारी सब पे भारी। To ngan pynsngew ïa phi sa kawei biang ka sur jong i Sunny Deol. Oi! तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा। ओए, बाबजी, छोड़ दे मेरे बाबजी को, वरना कहीं का नहीं छोड़ूंगा। ओए, चढ़ाई से समझाओ इसे, ऐसे खिलौने बाजार में बहुत बिकते हैं, पर लेकिन इसको खेलने की चाहिए ना, वो किसी बाजार में नहीं बिकता है। ओए। Te ngan pynsngew sa Dharmender, ka sur jong i Dharmender. अच्छा पुत्र, तुम्हारी ये गोली लोहे के हाथ नहीं जा सकती है। Te ngan sa pynsngew ïa phi sa i sur jong i Sanjay Dutt. ए वेटर, म्यूजिक काय को बंद किया रे? तुमको बापू दिखता है ना, सर्किट? To. Te mynta ngan pynsngew biang sa ka sur jong i Mithun. Yay! Yay! सिमरन, मैं जानता हूँ कि हिंदुस्तान की लड़की की इज्जत क्या होती है। Lada phim lah ban leh sha paikhana, lada phim mih eit, sngewbha leh kum nga. Yay! Yay! Tang arsien leh, la mih paikhana. क्या बात? क्या बात, क्या बात। Te mynta nga pynsngew sa ka sur jong u Hrithik Roshan. ऐसे थोड़ी ना होता है। जादू के आने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, पर लेकिन वो नहीं आया, ऐसे थोड़ी ना होता है। मैं आ रहा हूँ माँ, मैं आ रहा हूँ। मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। मैं आ रहा हूँ माँ, मैं आ रहा हूँ। मैं बिल्कुल आ रहा हूँ माँ, बॉर्नवीटा खाऊंगा। Na leit sha ïing, la poi sha ïing, ngan bam Bournvita beit. ऐसे थोड़ी ना होता है। Sa u sngewkhan. अरे, स्वागत नहीं करोगे हमारा? Te sa kawei pat nga kwah ban pynsngew ïa phi ka sur jong itu iwei ba act film Sholay ba shah, tu ba shah ot ïa ki kti. Ram Ram. Ynda nga la mih sha toilet, I mean paikhana, nga dei ban ïohi ïa me habar gate. Ryngkat bad Lifebuoy. Ah? Te sa kane ka mynta nga kwah pynsngew ïa phi ka sur jong i Nawazuddin ba act villain ha ka film Kick. सनम साहब, मेरे को मस्करी लेने का है साहब। अपन 15 मिनट तक अपने सांस को रोक सकता है मैं। मौत को चुके, मौत को चुके ना, टक से वापस आ सकता है मैं। Sa kane kawei nga kwah pynsngew ïa phi ka sur jong i Modi. भाइयों और बहनों, ये पबजी वाला है क्या? या फिर फ्रंटलाइन वाला होगा? Te sa kane kawei ka sur nga kwah pynsngew ïa phi ka dei ka sur jong i Shakti. ठक टिके, ठक टिके, ठक टिके, आओ। शाम बंगले पे आ जाना। परमिशन के बाद वही कर लेंगे। Te mynta nga kwah pynsngew ïa phi ka sur jong i Sunil Shetty. बाबू भैया। अंदर आओ ना अंजलि, मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ अंजलि। मुझसे बर्दाश्त नहीं होता है। Te mynta ngan pynsngew ïa phi sa ka sur jong i Paresh Rawal. Babu Rao. अरे, ये बाबू राव का स्टाइल है। अगर ऐसी बात है तो मैं बौखला गया रे बाबा। Te sa mynta pat ngan pynsngew noh ïa phi sa ki sur jong ki cartoon ba nga lah ban leh. Kum Oggy kiba peit ki khynnah ei kumto. Te ngan leh mo ar tylli lai tylli ei kumto. Te ngan sdang sha jong Oggy. आज का दिन है बड़ा सुहाना। John Wesley बना, नाइट वीडियोग्राफर का दीवाना, night creator video का दीवाना। अच्छा है, इसे कहते हैं मल्टी टैलेंटेड, पर लेकिन कोई सपोर्ट ही नहीं करता। Em don ba support mano mano. वाह, जाग जा बिल्ले, Oggy on the cockroaches के लिए एक बार जोरदार ताली। अच्छा है। अरे यार, सुबह सुबह कॉफी पीने का मजा ही कुछ और है। I just love coffee. ए, छोड़ दे मेरी पूंछ को। लगता तू ऐसे नहीं मानेगा, हाँ? छोड़ दे मेरी पूंछ को, वरना कहीं का नहीं छोड़ूंगा तुझे। भैया को बुला लूंगा, हाँ? ए भैया, भैया, दौड़ दौड़ के आओ, भाग भाग के आओ, वरना अमेरिकन एक्सप्रेस पकड़ के आओ। ओए, तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा। मेरे भाई को छोड़ दे। वरना कहीं का नहीं छोड़ूंगा तुझे। आय, छोड़ दे मेरे मुन्ना को, वरना तुझे धाके टिके, धाके टिके करूंगा। आय। Hello, Ollie. Hi, Ollie. I love you, Ollie. I love you too, Ollie. I love you very, very much, Ollie. Sa kiti cockroaches, ba don ki cockroaches. Sa u Bob, sa u Bob. Bob. Ta u Bob ba long sur kumta. ओए ओगी, तूने मुझे मारा है ओगी। मैं तुझे ढाक टिके, ढाक टिके करूंगा ओगी। Te sa ki cockroaches. हम है cockroach party. Oggy को सताना हमारा काम। अगर कोई किसी और ओगी को छेड़ेगा हमारे अलावा तो हम उसको तोड़फोड़ करेंगे। Sa u Didi. अगर ऐसी बात है तो मैं बौखला गया रे बाबा। मुझे खाना चाहिए, आय, खाना, आय। Te mynta ngan leit sa ka jong Zik and Sharko. Zik and Sharko ba kren kumta u Zik. ओए मरीना, मैं तुझे खाऊंगा धनिया पुदीना, ओए। Te sa wan sa Motu Patlu. अरे बड़े भैया, खाली पेट की दिमाग मेरे पति नहीं जाते, तुम ही कुछ सोचो। अरे ये लो मोटू, समोसा खा और फिर शुरू हो जाओ। अबे जान बनेगा डॉन, जॉन करोगे का कौन? अया मैं चिंगम के चंगुल से बचा या इम्पॉसिबल, बोले तो या impossible. Te paralok baroh, tang kine ki sur ba nga lah ban pynmih mynta, lada phi sngew ïahap sngewbha sa comments, lada phim sngew ïahap ruh sngewbha sa comments, bad sa like, share bad subscribe. Nga donkam ki jingïarap jong phi long kum ka dak, ka para doh para snam, ka jingïarap jong phi nga lah ban kiew tharai ha kawei ka sngi, wat lada nga don kine ki sap ki phong mo. Lyngba ka jingkyrshan jong phi hi tharai ka bad ka jingïeit jong phi nga lah ban kiew. Hynrei lem kumta te nga marwei te ngam lah re. Bad to hashwa ba ngan pynkut nga kwah ban pynïohsngew ki sur ki don hi ki tyngkhat tyngkhat ei kumtu. Ka sur, kum pyrthei mynta ki anime, kitu ki sur anime ei ki tang, kum ma ngi para samla ngi ïa tip hi kita ki anime ei kitu ba long ki animation ei kumtu. Nga kwah pynsngew, ngam tip kyrteng re tang ba nga shu ong beit pat. Yame, yamete kudasai. Bad sa don sa kawei. Te sa kawei pat nga kwah pynsngew sur jong Transformer. Transformer. Ba dei u Optimus Prime. Before time, in the beginning. I'm ready to save you, Megatron. Khublei shibun. भाई, मुकेम्बो खुश हुआ, mister India. Ka re sngap, ka re. Ka re. Te wat sngew ei paralok ba mynta nga leh kane ka video nga leh ha por ba habar bad nalor ba la jan miet namar ba ngam kylluid por re baroh shi sngi bad kawei ruh nga long ba nga leh habar na ka daw ba phi la i uf khur khram sha ïing bad te ka jingïam ruh jingkhlung sngar. To kata, bye. See you next video. Ko la. Te sa mynta pat nga kwah pynsngew ïa phi ka sur jong ki cartoon ba nga lah mo. Phi sa ong animation. Kumtu ba ju ïa peit ki khynnah. To nga sdang shuwa Oggy ba nga sdang nyngkong. अच्छा है। साला एक मच्छर आदमी को, Bakla la, bakla la, bakla la. Te mynta pat ngan pynsngew biang sa ka sur jong i Mithun. Yai! Yai! सिमरन, मैं जानता हूँ कि हिंदुस्तान की कुछ Pas dia.